Hadin ga jingyo jing tip halor ke jingwan trei ban betengnya ke kam jong khpa dau khun ha ka senat tri kam jong sarkar kata ha katrat soil and water conservation Hariboi district kabadan habernihan ki dikhot jong seng confederation of Hariboi people ha ke jinglam jong ba shining kentela badi finance secretary ke seng baru ba Morris lengdo badi assistant secretary rengkat ke jing senran lang jong dikhot ke seng kilalej bania kendu yau joint director jong ke katrat tri kam ha kamra tri kam jong habernihan bantip halor ke jing sisa Haka jingi keren bat dikhot jong keseng kilai thu bana kaliang jong teu officer olong ba umtan jing tip halor ketika kam bat un sapej bat wat jing tip bat le ya ke badan kam hera hi bagi dikhot jong keseng kilai keren bat kinong trei ha ketika office kilai thu belajan sistem bau teu khun ulawan trei ha ke jaka jong khupa bala sitom menta la sistem ka ba kilai thu ru bau teu khupa ude belajan chong thai na kam ya teu nong trei latip kerteng kum utas udin amed ubala trei kumu truck handyman kat bau teu khun ubalawan beteng ye kam jong khupa udai ubala tip kerteng kumu Hafiz Ahmed ki noilam jong keseng kilong bagane gede jingle kabala sule donbor danore dano kabala ailat banle ye kabakum kene korkom namar ki dikhot jong keseng kilong ba kabama kalong yo le se bau teu Hafiz Ahmed ubalawan trei bujili ha gajaka jong khupa gede jingkre ban penrungkam ye u ha gede senat tri kam jong sarkar kan bagi khun samla jong jelapan ki bala pendep ye ki jing pule kidang yakhi bat khore banwat kam sarkar keleng-keleng to menta kisngi nginda kaleng ka COP Confederation of Hariboi people na ka central body ngi wan ha kana ka office jong ka soil ka CTI ka badan hane po bernihat halor ba yo ka jintip ba udon we ukhala ajaj ba kerteng u Tagudin Ahmed uba ladon le se ha gajin stom kumba chisnem arsnem te halor kanya ka banta ngi na kalyang kaseng ka confederation people ngi osngeo ba ha jaka jong pa halor kanya ka office kilatung yau kun banwan trei ha jaka jong pa ba trei kumu truck handyman hapo kanya ka CTI office ka banan hapo bornimhat awat ngi sulngo ba kumno kum ukhala jaj baterai hapo kena office ba nakalang ki officer lese nakalang jong director kena ke CTI ba usya banwan trai ya ki khala jaj namar kasnong jong uneu u kun jong uneu Hafiz Ahmed ru kade napo Asam kade napo Nalbari handrei ngisolongo ba kumno ka department ka klempej alor kene ke benta namar bunna lese naki kun semla kantam hakane kadong kathan jengi kiba bun kibal anang la stat andre kisha kum kine ki weipat ki khala jaj ki bantre apo kane ka department kabadon apo ka district bat hakapo kabri unya trap te nakaleng ka Confederation of Hariboi people in Sabudin halor kane ka benta halor ka jintrei officer jong uneu kun jong Tagudin Ahmed hapo kane ka office jong ka CTI hapo ka bornihat lada ka department kamsim ke halor ka banta ni nakaleng kaseng nginya chakmat halor kane ka banta kumsi benta banya wat jumut ban wat yakitigi yaw taw nong trei uba napo Nalbari uba wan trei haka jaka jong pa jongu ila yo jingtep mentala sitio ba menswa ula de pon jonteng ni snow kat gajing tip ka jungi ba ula sabek teng hadin ka ji sabek jungu yos ngau ba menta kasngi ula wan janjang ka ai ka jingmut salendat ba kini ki he jong ka government kile habidai bat uneu nong trai hakane ka office jong ka soil ngisulngo bat ngisuting ba menta hajaka ukpa ula sitom hajaka jisa ba ladai ba uthap office jisa ladai uthap office ki kasi kai ba ngi shifting yolese ba ngi kum ki khasi ngimpet benya ngimpet bah yo lese ba mau unsarong kum uwai u permanent post haka jaka jong pa jongu nakliang jui kaseng ngin Sabudin bat andang ngilap ki jinsha ngin sale aka ga budun kam ya kene ka office bat igini officer hami kli ki jinsha ulong ba ngilak kli u utrai kum officer ne untrai hakano korkom ndrai wat officer tep bautrai hakano korkom uni officer bade charge ngne nakliang jui kaseng ikitu yune officer ba belai ulang officer ngne tang ka kerteng jong ne unong trai hane rum tep te habau dai u he hakane ba pej hakane ka office ulah dai bentep we kerteng uni bon trai khamtam u badai nabar